ki konsultan bala thung da ka sorkar ki lapmiet banile kai PUBG ong uba Ardent milar ba siamoy khuble ya phi ki parlo ki bisnat ban snap yak reka khubor hak reka channel ka pau ba ya kiskim la ponwan dur hak ta karukom ban ai tang ya ki briew ba don jinga dei bat kiseng ba don hakabor la ong uba Ardent milar ba siamoy u MLA ka party VP nan nongkrem uba Ardent milar ba siamoy lokno ba ki konsultan ki ba thung da ka sorkar ban le ki kam ba ki project kibun kambat lamit banyele kai PUBG haba shimbenta haka jingya mir halor kamang tengka jawsnem arja apsan arja arkunri hapo ka yingdor bara ka sinthoding uba Ardent long bolio jingtip naki batre yake kam khamapo jongki konsultan babarobor kita ki konsultan bala thung da ka sorkar kisong baj haka we ka kamra kat bab tha pat yaki samla traisnong ki batre kham hapo ban durut bat ban tre yaki project ba pher ka ba kam sel samut ka dai balia thu yangi kita ki konsultan bala thung da ka sorkar ki pendut bun yaki por jongki ban yale kai PUBG la kan tho uba Ardent ha ka bol ongru ba kane kam dai ka por ban sukhot yaki briew ki ba shu shani baj yaki kam haki samla traisnong kat ba ki shimburam pat chalade ha ka wei kaleng u MLA ka VP la kan tho teng eru yaki skim bala pen bana da ka sorkar ha ka bol keno ba kamang tengka bala krendo menteri rangba u konrat ke sangma kalong tang ban pensius khong ya u ulong ba ka dai ka sin ka baningkong ban yu i ba skim babun la bu khmat da ka kantin menteri rangba lane chief minister kum ka skim CM farm CM elevate CM assure CM skill mission CM SDF CM scholarship bat terter susu ulong ba ka por bu ulong MLA postnem kata hausnem arjar pra hadu arja karpra kadon tangka we ka skim haka kerteng menteri rangba kata ka chief minister special rural development fund lane ka CMS RDF bat hapo kane ka skim layo bun jaj ki skim man la usnem menta ki don shibun ki skim kabas dang daka kantin CM handre hadu menta nimpat yo ya ki skim CMSDF walangi la depha ya ka jingterwa shaka sorkar la ong MLA ka VP ulong ba ki skim bala penbenar ka sorkar kilong bag ya baro handre ha kane ka babenta ulap ba ki bayo skim la chujit bat pau bakane ka sorkar ka persang ban wanra ek skim haka takur kom ban pendu ya ka hok ki nong mikmat bala shajit ha ki paiba la brabru da ka ba uong ka pau ba ya ki skim la penwan dur haka takar kom ban ai tang ya ki briu ba don jia dei bat ki seng ba don ha ka bor la ong uba Ardent ti parlok tang ki kubor ngangai ba pla seu thu ngin sa kendu hakwai pat ka video khuble shibun that resources will be depleted and the state will be left in a very disastrous situation, sir. So with these few words, sir, I resume my seat. Thank you.